khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka jaka sah jong u Raja Raghuvanshi, u Govind, u hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi, u la pynpaw da ka sur kaba sngewkhia halor ka jingshah pynïap jong u Raja. U Govind u la ong ba katkum ki sabut kiba la lap haduh mynta, u ngeit 100% ba ka Sonam ka don kti ha kane ka kam pynïap. Ka jingdon ki briew kiba la shah kem, baroh ki don jingïadei bad u Raj Singh Kushwaha. Kane ka pyni ba ka don ka jingsngewthuh lang bad kine kiba don kti. U la bynrap da kaba ong ba la pynkut lut noh ïa ka jingïadei bad ka Sonam. U Govind u la pan map na ka ïing ka sem u Raja Raghuvanshi, bad u la ong ba kane ka jingjia ka long kaba sngewsih tam ha ka jingim jong ki. U la kyntu ruh ba ka hukum ka aiñ ka dei ban long kaba khlaiñ, ban pynshisha ba kino kiba leh be-aiñ kin ngat ha ka jingpynshitom kaba tyngeh. Kane ka jingkren u Govind ka wan hadien ba la ithuh paidbah ba u Raj Kushwaha, Vishal Chauhan, Akash Rajput bad uwei pat u Anand ki long ki briew kiba shah kynnoh don kti ha ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi, ha kaba ïa ka met ïap jong u Raja la lap ha ka 2 tarik u Jylliew 2025 ha ka riat arliang jong kawei sawdong ha Meghalaya. Kane ka dei ka khubor kaba la pynmih da ka ANI ha ka rynsan X.